Ka kertang joki khat arngut ki aktor aktris nong India ki beri ki Khriatan ki long kumne harum. Number ningkong ude John Kennedy Victor San Po khundai snam. Une ude napo jongga jala Tamil Nadu ude u Khriatan na kabalang Katolik. Ukpa jong u ude u aktor bat ka kmi ke jong upat kadai kanong trikam sarkar. Ubaar ude Joseph Vijay Chandrasekhar San Po Wisnam. Uneru ude napo jongga jala Tamil Nadu ude u Khriatan na kabalang Katolik. Ukpa jong u ude nong snaflim barga kami ke jong upat kadai kanong ruai. Number lai kadai ka aktris Ashin Thothumkal Sau Posnam laju khot ru yaka de ka Ashin kani ka aktris kadai napo jong jala Kerala na ka nong ba kochi ukpa jong ka uru officer jong CBI barga kami ke jong kapat kadai ka doktor ka batroi hapo jong Chennai hospital barga Ashin kadai ke Khriatan na ka balang Katolik. Number san kadai ka aktris Nagma San Po Wisnam ka kertang ka pura jong kadai ka aktris kadai Kanandita Arvind Mojari badlaju khotsin yaka da Nagma lakha yaka hapo jongka nongba Mumbai jongka jela Maharashtra ukpa jongka ude Hindu barka kami jongka pat kadai ke Muslim ka Nagma kala kala sha ka balang Khriatan dei hosnam hajar pra omsyam la tip tikna pat like a day ka balang ayu haga balang Khriatan hanrei la ongba la pinbam tis ya ka Nagma haga balang Khriatan hausnam hajar pra. Number san kadai ka aktris Genelia D'Souza lai po prasnam kani ka aktris kadai napo jongka nongba Mumbai jongka jela Maharashtra ukpa jongka utroi kum junior officer jongka Tata Consultant Service barka kami jongka pat kadai ka medical director ka berim jongka pharmaceutical multinational ka Genelia kadai na ka balang Khriatan jongka balang Katolik. Number riu du aktor Rimo D'Souza San Po Wisnam ki kami ki kpa ki jong ukide napo jongka jela Kerala lakha yu hapo jongka nongba Bangalore ulahe lasan hapo jongka jela Gujarat ki kami ki kpa ki jong ukide na kanyam Hindu ukpa jong utroi kum officer jongka Indian Air Force barka kami ke jong upat ke shong haying Rimo D'Souza ula kelas ka balang Khriatan hausnam hajar ka khandai haringkat barka kurim lambat armut ki khon ki jong u omsyam la tip tikna pat la udai na ka balang ayu jong ka niam Khriatan. Number nyau ka aktris Catherine Laipo Hrusnam ka kerteng ka pura ke jong ka Catherine Teresa Alexander kani ka aktris ka napo jong ka jala Kerala kala he lasan pat hapo jong ka nongba Dubai bat ka dei ka Khriatan na ka balang Katolik. Number prag ka aktris Samantha Laipo Prasnam ka kerteng ka pura jo ka aktris ka dei ka Samantha Ruth Prap kani ka aktris ka dei napo jong ka jala Tamil Nadu ki kini ki kpa ki Hindu hanrai kani ka aktris kala kelano sha ka balang Khriatan hausnam hajar khatnyo hadin ba kalia pukha bat ui ubru napo jong ka jala Nagaland bat omsyam la tip tikna pat ka dei na ka balang ayu ha ka niam Khriatan. Number khandai udai u aktor Johnny Livar San Po Prasnam une udai napo jongga jala Andhra Pradesh udai na ka longying longsam Hindu hanrai hadin juga jingsitam ka bajur jong u khun u jong u ula kelano yelade bar ka jingkasam sha ka balang Khriatan hausnam hajar bat hausnam hajar khatwai ula kelalong kum wei ni ki nelap ka kraw hapo jongkari India. Number shipau kadai ka aktris Jacqueline Fernandez Sau Posnam kani ka aktris kadai napo jongga Sri Lanka kala he lasan hapo jongkari Bahrain bat kani ka aktris kadai ka Khriatan na ka balang Katolik. Number khatwei u aktor John Abraham San Po Laisnam ka kini ka jong u kadai na Mumbai jongka jala Maharashtra bat ukpa jong u udai napo jongka jala Kerala u John Abraham udai Khriatan na ka balang Katolik. Bat number khat arpat udai u aktor Dino Moria San Posnam ukpa jong u udai napo jongkari Italy barka kami ke jong u pat kadai napo jongka nongba Mumbai jongka jala Maharashtra bat u Dino Moria udai u Khriatan na ka balang Katolik. Kumta kini kini ki khat arngut ki aktor aktris Bollywood ki badai na ka balang Khriatan ki badan hapo jongkari India ki bala tre kum ki aktor aktris hagi por ki bala badon na pleng jongki pat ki bala ino ya ki kam kum kita ki tingshop ki puran hanrei ki kelalong no kum kita ki noyalap ya u Jesus Christ. Ko boleh sebut tat hadu bikin dua haga wipat ke video.